Ka jingpule na kitab ba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong ba 21, ka dkhot 17 haduh ba 29. Hadien ka jingïap u Nabot, ka ktien u Trai ka la wan ha u Elijah bad u nong Tishbi, ka ong, ïeng joit, leit kynduh ïa u Ahab u syiem ka Israel ba don ha Samaria ha khmat u don ha ka bri soh waiñ u Nabot, sha kaba u leit ban da khol. Bad phin ong ha u, u Trai u ong kumne, hato phi la pynïap bad phi la khurup ruh? Nangta phin ong ha u, u Trai u ong kumne, ha kata ka jaka ba ki ksew ki la jliah ïa ka snam u Nabot, ki ksew kin sa jliah ïa ka snam jong phi ruh. U Ahab u ong ha u Elijah, phi la shem ïa nga mo, ko nongshun jong nga? U la jubab, hooid, nga la shem ïa phi, namar phi la die ïa lade ban leh ïa kaba sniew ha khmat u Trai. Ha khmih, ngan pynngat ïa kaba sniew halor jong phi. Ngan sa sar len ïa phi. Ngan sa pynduh khoit na ka ïing u Ahab ïa u kynja shynrang baroh ha Israel, la u mraw ne uba laitluid. Ngan sa pynlong ïa ka ïing jong phi kum ka ïing u Jeroboam u khun u Nebat, bad kum ïa ka ïing u Baasha u khun u Ahijah, namar ka jingbitar sha kaba phi la kyntait ïa nga, bad namar ba phi la pynlong ïa u Israel ban leh pop. Bad shaphang ka Jesebel, u Trai u la ong ruh, ki ksew kin sa bam ïa ka Jesebel hapoh ki pud ka Jezreel. Uno uno uba dei u jong u Ahab uba pynïap hapoh shnong, ki ksew kin sa bam ïa u, bad uno uno uba dei jong u uba ïap ha lum ha wah, ki sim ka suiñ kin sa bam ïa u. Ym pat ju don uba die ïa lade khnang ban leh ïa kaba sniew ha khmat u Trai kumba la leh u Ahab, ïa uba ka Jesebel ka tnga jong u ka la kynshoit. U la leh sang tyngeh da kaba bud ïa ki blei thaw, kumba la leh ki nong Amor, ïa kiba u Trai u la beh krad ha ki khmat ki Israel. Te haba u Ahab u la ïohsngew ïa kine ki ktien, u la kad ïa la ki jaiñ, u la kup da ki jaiñ byrni ha ka met jong u, bad u la shah jynit bad u la thiah ha ka jaiñ byrni, bad u la ïaid la ïeng da kaba leh diaw. Te ka ktien u Trai ka la wan ha u Elijah u nong Tishbi, ka ong, phi la ïohi ba kumno u Ahab u la pynrit ïa lade ha khmat jong nga? Namar ba u la pynrit ïa lade ha khmat jong nga, ngan ym pynngat ha u ïa kaba sniew katba u dang im. Hynrei ha ki sngi u khun jong u ngan sa pynngat ïa kaba sniew halor ka ïing ka sem jong u. Ka ktien jong u Trai. Ka Salm 51. To isynei, A Trai, namar ngi la leh pop. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit isynei jong me, katkum ka jingsbun bakhraw jong me. To pyndam noh ïa ka jingleh palat jong nga. To sait phar ïa nga na ka jingbymman jong nga. To pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. To isynei, A Trai, namar ngi la leh pop. Ka jingleh palat jong nga, shisha nga tip ïa ki. Ka pop jong nga ka ïai don tyngkreiñ ha khmat jong nga. Pyrshah ïa me, ïa me marwei nga la leh pop. Ïa kaei kaba sniew ha khmat jong me nga la leh. To isynei, A Trai, namar ngi la leh pop. To phai ïa la ka khmat na ka pop jong nga, bad to pyndam noh ïa ka jingbymman jong nga baroh. To pyllait ïa nga na ka jingumsnam, A Blei, A Blei jong ka jingpynim jong nga. Nangta u thylliej jong nga un sei roh jam ïa ka hok jong me. To isynei, A Trai, namar ngi la leh pop. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 5, ka dkhot 43 haduh ba 48. Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong, phin ïeit ïa la u para marjan bad phin isih ïa u nongshun jong phi. Nga pat nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi bad to duwai na ka bynta kito kiba leh beiñ ïa phi. Kumta ba phin dup long ki khun jong u Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha kumjuh, bad u pynhap ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bym hok. Namar lada phi ïeit tang ïa ki briew kiba ïeit ïa phi, phin ïoh bainong aïu? Hato wat ki nonglum khajna kim leh kajuh? Bad lada phi khublei tang ïa la ki para, hato phi la leh ei ei kaba kham pher ban ïa kiwei? Hato wat ki Jentil kim leh kajuh? Phi dei namar kata ban long kiba janai, kumba u Kpa bneng jong phi u long uba janai. Ka Gospel jong U Trai.